Negeri ka Akashwani Shillong ka khubor ban puli lu Elmer Arwar. Kimat bokongsan jong ka khubor menta ka step kan Rotary Ujiliu Kilong. Shim menta umintri katnat ka koi kakya jong kari UJP nada umintri ramba ka jella u konrat kesang ma bat kiwei ha ka jingrakhe ya ka World Environment Day ha ka jella. Pentip UMLA ka BJP uba IL basyen ka parti BJP meglea kan sepenbena ya ukut tong jongki banyakun ha ke election siteng samoi jong ka Lok Sabha na Shillong Parliamentary Constituency le ya kendo ke HYC Lailing Dot Circle ya usembut menteri rangba ka jela uba prestum tensong bansinano ya ka jingking thamai ha mau thung per bat mau katan hawas khasil seswek bat ra kanong kse ya ka Meghlia State League hadin bapelem ya ka langsning la argo la kawai ka khubor ka babnya uminti ka koi kakya jongkari UJP nada nen kesngi ulai danlang ha ka program thungding jong ka BJP ha Gulfling Shillong kum sibenta ban rakhe ya kesngi mariang ha kari bolo koi ha bakran bagilap thai khubor unada ulong ba ya kani ka jingya lenti lapenlong hapo ka campaign jong uminti rang ba do kari unarin ramodi ka ekpet ma kinam ka papenslur ya kinong song snong ban thung ding bat ban burom ya lakikme bat ban kintiu ya ka chingme pensa ya kamariang sho unada ula pentip lu badaki klur ngut kinong trei bat kinong kersan jong ke BJP ha kalangari ki ya simbenta ha kani ka chingtemu haba penpau ya ka chingkta jong ka unada ula klo ba kum kini ki jing persang kilayarap ban piniar khlau ki patap jong ke India ha ka ba la pendap hadu iwe point iwe lak hektar ka khlau man lausnem ha kani ka program lawan simbenta la kinong ilam ka Meghlia BJP kinong tre bat kinong kersan jong ka parti ki blathung ya ki deng tenrai bat pens kembyang ya ka jing angnu jong ki banyala ya ka mariang uminti rang ba ka jela ukonat ke sangma ulathung ya udeng rhododendron ha ka jaka mi ne ka exit point jong ka rhododendron trail ha opos long nen kesngi ha ka ba ulong ba kani ka dei ka jingno sinyang sha ka mariang bat sha ka kamjung o kai prothei shu ukonat sangma ulakin turu ya kisamla puli ba kintung shu ya ki deng rhododendron hasilan ter ka lenti ya kejat bat ban pen internal ya ka mariang ka joka da ka pa pen pau ya ka jing penne pensa uni uminti rang ba ka ula kentu ya kinong song snong ban sim ya ka jinglong ki bayadei bat kamariang man la kasngi kum ka jingpen ka ladur biang penduna ya ki jabo jaban ya ki jat penokam ya ki kali e vehicle ukona sangma ula banjuru banyara ya ki jaka bakhta ya kamariang na ka banta ka pateng banwan bat ban kentiu ya ka kamjungo ka perthei ka badon jingit kri ha ka jella Meghlia ha ka joko por umintri rang ba ka jella ula ong ba ka jingthung ding ka di banlong ka jingkulal ka bale ha ka jing im tang ha ka sngi rakhe ya ka mariang jong ka perthei da ka papen pau ya ka jingkit khri lang na ka benda ban sumar ban pen sngot ho ya ka mariang Larakhi ya kesni penne mariang da ke NPP Farmers Front Jowai Block ringkat ke jingetre lang bat ke NPYF bat ke NPP Jowai Block da ke jingpen coach nong ke jing sam dieng bat sentio hayo yaw musyang bot sak program pen sngot ho pat ba hajan ka Thomas Jones Synod College ha kan ke sni la don lang UMDC uma ulamin ko mukongsan bat uniu UMDC ulakin tu ya kinong song snong ban sim ya ke jingkit kli na ka benta ban yala ya ka mariang da ka babanjur ya ke jingdon kam jong ke jing khot ka mai mariang shu umalamin ulakar pat lu ya ke jing simbenta shithem jong ki pat ba ban penne pensa ya ke jing khot jing suba bat ban penne pensa ya ka mariang la ban gelo ba kane ka program ka thumu ban penklan ya ka jing pen sngot ho shapang ka mariang bat ka jing ki khli jong ki pat ba sha ka jing yala ya ka solong songkun na ka benta ki pateng banwan ya ka World Environment Day arajar afun rio larakhe da ka nim West Castles ringkat ka jingitre lang bat ka National Program on Climate Change and Human Health hapo ka DMNHO limba ka jingay linti ban thungding ha Holy Cross Foster Home Care Hospital pendeng umyong mayrang ha ka ni kasni la panlong lu ya program pen sungthu pat ba bat laidon lang ha ka ni program da ki he sarkar ki khilna bat kinong yesim benta nagalang ki rio shampang ki la banjur ba ka jingada ya ka mariang ba ka jingtung jingtap kamti ban long tang ha ka wai kasngi henri ban le ben man la kasngi kini ki riu shampang kila kunturu ya ki pat ba halor ka jingkit khli lang ha ka ban penne pensa ya ka mariang ha ka ni kasngi la thung ya ki sembai bik tan rai ding ban kintiu ya ka jing pen sngot hu shaphang ka mariang ba ban pen pau ya ka jing don kam jong ki khlau ki patap ki ding ba ki jing long renti jong ka mai mariang la ka benta ki pateng banwan ba ka jing roi jing par ka bane
UMLA ke BJP uba elek uba ulaong bahaduk ke menta ke parti keempat lak ban penbet ya ukertong banyakun ya ke election siteng samai hang Shillong Lok Sabha banwan uba hek ula pentip bagi dan halu khendangut ke kertong ke bala apply ya ke tiket jong ke parti bat on sepelong ya ke jing ya kran ban ra ya no ban ai susu uba hek ulaong ba ke jingjit kan syong ha ke jingla ban job ba ke jinglong ke babiang namar keseng ketemu ban penyang ya ukertong uba klan uni UMLA ke BJP ula benrap bagi BJP kepada yang sengobha ya kibawan du thumai henry karai ka bakhat du kasyong hakinong yalam kani kali ka akash ni shalong ka balam shepi ya ka khubor Kahinyong trap youth council ni ke HYC Lailing Do Circle kalalik banyak kendu ya usimbut menteri ramba kejela uba perstun tensong bat ban panjing bit kerki ya kejingking themai hakasnong mautung kpel bat mau koton hawas khasils kani ka kenhun kal IT ru ya kador khas ka penpau ya kejinglong jingman ka bala jot rathai jong kejingking ka bala lupa bat ki bala bu jingma ka bakrau ya kinonglet nongwan man kesngi shosho ke HYC Lailing Do Circle kalapen kemau ru ya usimbut menteri ramba kejela bakal penpau kham menshwa ya kata gamat sya kata mat PWD bat ki bos sa sinong henry omshim lale ka batikna kani ka kenhun kala kenduru ya UMLA jong kathan ban pancing ram bat lamaham ru bakan beteng ban buntin hadu bandayo jimjor ban sina ya ki jingking ki basingan bat ki bane na ka benta ka jingsingan jong ki pajba ka office jong West Chant Hill School Education District kala pengkup burom ya ki kena ki bala pas bah ha ke SSLC bat ke HSSLC ha jowai ha ke jingdon lang u director ke DSEL uba bantai lang je khasindi ki officer ki nong hikai bat ki me ki pa ha ke le ke snila pengkup burom ya ki hin reungut ki bala wan shakhmat ha ke SSLC bat angut ki bawan shakhmat ha ke HSSLC u director ke DSEL ha ba ajik lan ha ke nisngi ula ai kublai ya ki samla puli da ka babanjul ba ke jing puli ke liban penroi ya ki sap shimat nalor ke jing puli benyerap ya ki samla puli banjit ya ki kam ki babiang susu uni u director ula ongru ba ke jing ya kun ke dan haman la ki ke dan jong ke jing im bat ula kentu ya ki samla puli ba ke liban don ke jing long renti bat ke jing trei shitom na ke liang ki long penya school ki layaro ya ke jing kala ha ke puli ke puthi bat ya ke ni ke jing thungu ban penkup buram ya ki samla puli ka office jong district school education officer West Garo Hills district tura kalau pelong ya kejing ko pin I ya kejinglong ke sunbeleng ha ke kedan jong ki school hinen kesngi ha SMELC building dakop grey kum kejing rakhi ya kesngi penne mariang ha ka puthei kani ke program ka bala pelong hapo ka phang ki kam penyaha bala ban penne pensa ya ke kedan school bat ka kam penduna thma ya kedan jela ketemu ban kentiu ya kejing pin sauthu syapang kejinglong ke sunbeleng ha peleng ki kena school lemba ki project bat mai na kalian ka additional DSCL ka bala songthat ka Charlotte W Mumin kala penpau ya ka jingkta jong ka jingkala ka sunmeneng ba kala kentu kila ban penya ya ka jingkala na ki kamra kelas ha kani ka school level climate action exhibition competition ladan haru pratli ki school ki bala shimbenta bat ka school Captain Williamson sama kalayo ya ka nam lalu la ban kudawru ba kinong job kin kiu sya ka jingya ko ha ka kedan jong ka jela na ka benda ban bisar banya su bat banya simbenta kejing tumu bat ki program banyele persya ya kejing kala kesun beneng ha ka kedan jong karim kanong se sports club kala long kaladu ha ka Meghalaya State League arja afun rio hadin bakala pelim no ya ka Langsing Sports Club da algo lagway ha ka jingela ka final ka balalong hingin ke jermir hamadan jong ka SSA ha ka jingela ka de ka Langsing ka balayo pinki jarning kong lemba ka gol bala thep da ulang yela ka kanong se ha shwaban kut ka kelas step hanrei kanong se ka lawan phai ha ka kalamit da ki atli ki gol ki bala thep da u captain jong ka u Hardy Cliff Nongburi ha ka minit ka rip huway bat usyano taryang ha kaminit ka bal rip pra bat ka bapelong snon ya kanong kse banra ya kanam lalu ha ka Meghalaya State League mentaus nem ha ka ni limpung yele kai kanong kse ka balong ka lalu klayo banra ya ka trophy bat ka song pisa ka balong pralak tingka kat ba ka Langsing ka bawan ka ka baar ka yo khor ya ka song pisa ka balong sanlak tingka ha ka ni gesnilai dan lang umintri rang ba ka jela ukon lat kesang ma usimbut mentri rang ba ka jela uba prestun tin song umintri katnat yele kai ka
jela uba wailap mikisela lembat kiwei kiriu pauhman kato ka khubor kalakut ka bawan chepi na ka studio jong ka Akash wani Shillong basakin dia por ni se so bal ka Akash del wani Delhi nakabenta khubor haktin Hindi balbuat pat sa khubor haktin pareng kani kadai ka Akash wani Shillong.